Nakabenta ki khobor ke baman kasni subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini long ki khobor baman takasni. Ka jingyalang jong ki nong shet jasni ha ka jila ke bawan pelong jingya ki echelon kum ka all jantia Midday Meal Workers Union Meghalaya School Welfare Development Association kum kam helper kala kerteng no shaka portion Meghalaya Midday Meal Workers kam helper unions pinbena ki nong yalam jong ki nong yalam. Kita ginong yalam kia thu kate ka jingyalang bakila shim ka rai ban pen khlain no tanggawe ka kinhon ban yakun ye ka jingdon kam kinong shet jasni. Na kaliang uba ki el pariat advisor kate ka kinhun kinong shet jasni ha ka jingyalang balum hamadan football yorenghem lad khra kila shim da ka rai ban yakun ya ka scheme bam jasni. Kalong kabayarap ha ya ki kena baduk ha kari India. Henry ha gani ka jilla ki school ki kendo shibun ki jing ban penbiang kat kum ki kendon jong kani ka scheme ong ki ki nong yalam. Long shu ba ki jing balapen pau de ki school kalong nadu karukam bam karukam mang ya kador kabam ya ha bat ka jing siu ya ki nong shet ru. Ka batang shi hajar shibnai na ka benta shipho bnai ha ka shisnem. Uba pariat advisor kinong shet jasni hajala uloong da ka bapen wanno tangkawe ka kinhun bandawai ki jingdon kam jong ki duk kisung. Na kaliang ka kinhun da kawe ka sur ki pensngowi ka sorkar baga de ban aino ka bha jong kinong shet jasni hapo shi posni ban pen urlong ya ka jingsiu jong ki pensngo uba ke el pariat. Haka imlang ka salang na ka takada wan kwasyo baga ni sorkar ka na pensnem yang ne ka jingpan Jangi badi kena hop ke jangi. Nila dawa loslen, nila thali sithi saka, kala de ban sngap, lada kadam ke skhor ban sngap, kala ban sngap. Kala da kadam ke khmat ban pek, kala de ban yo ijai. Haka por ba kadam katar sini. Ki nongialam ki be ki jangi ki kena. Yin pek, ye ki sam silang, ye ki top silang. Balai ka lo adu kanne. Kada baro, bakim don ki skhor, kila kelut ki skhor, kila malla ki khmat. Nakata-kata kim sngap suka di kidok kisok kinyan bat ki banbai nya dok kade kade ka jingshet jasni ke jungi ye ki khon ki be ki jungi ni las nu khya dok kata yimi na yim pha baje ni wana du shi baje steng hasngap kai me phi kadang dai ka basok